Kuble भी परलो कि बापे या कने के वीडियो ते अपलो हा कने के वीडियो ngan आज update ha ka bai de bat ka ba scholarship kata kadai ka ba scholarship jong ka umbrella scholarship bat ngan discuss ru sepang kane ka CM scholarship te nakong yang ine discuss sepang ka umbrella scholarship hoi pelong aden ba ka sarkar kala de release ya ka to ka ba scholarship jong ka umbrella scholarship ka badai jong ka post matric te don bun kita ki students ki bompat yo ya kane ka ba scholarship te ibai student iba nga apply ru iklam yo ya kaneka ba scholarship te henrei menta ila yo ya kaneka ba scholarship jong i kata haden ba ila de pendep ya kajing bakla jong i kata kajing ya pair jong unum ba phone jong i ha ka Aadhaar card bat ha ka bank account jong i te haden ba ila de penbe ya ka neka jing bakla jong i kata unum ba phone te ila pendep ya ka KYC ha ka bank account te ya mentangan pen EP tengah radip check ya kane ka application jong ini students kata jong ka academy year 2024 to 2025 tengah iba ini student ilayo ya kane ka ba scholarship te hadin bangala kali iyo kanu te yong kumba 10,000 gum tu ilayo ka ba scholarship jong i kalawan mo te ya mentang ngarpin EAP ya kata ka ba scholarship mo te hang ni ngarpin EAP ya ka kone ka current status bat ngarpin EAP ha kane ka payment detail anda ngalale ha kane ka payment detail te pinse iya kane ka ba scholarship ka ba ini student ila yo menta te kumba phi imswa banga update ha ka ba de ba scholarship te ini student i dang ikhlem yo ya ka ba scholarship idang tho no mo NA ha kane ka scholarship among te menta lapau ya kalapau kane ka ba scholarship jong i te kumbang ladap omne ila yo ya kane ba scholarship kumba 10,000 mo te spiro ki bompat de ban pinbe ya kajing bakla sa kloy ban pinbe ya kata kajing bakla khnang ba pin yo ya kane ka ba scholarship jong phi namar ba ka sarkar hi ka senbe ya kata kajing bak ya kane ka ba scholarship jong phi hadin ba pila de pinbe ya ka jing bakla jong phi kum kanduksa kum ini iwe student ila yo biang ya kane ba scholarship henre ha ka to por ba ka sarkar ka release ya kane ka ba scholarship iklam yo ya ka ba scholarship henre dang menta pat ila yo ya kane ka ba scholarship te ha ka bai dei bar ka application jong usnem arja aposan arja penru te yangan pen EP ka e ka ba pi don kamban pendem menta mo te ya kito ki students ki ba apply ya kane ka scholarship jong ka academy year 2025 to 2026 ka e ka ba pi don kam e ban le menta ka de pi ban login ya kane ka application jong phi man la ka por ba sa check ya kane ka way kata ka de ka verification from institute mo pihak ban check ya kane jong ini students iba dang chuyo ya kane ka scholarship te hadin bang website ya kane ka application jong i kata ka application jong ka academy year 2025 to 2026 te ka verification kalong komne ka verification na ka school lani na ka college jong ini student kila de verify ya ka application jong ini student hen dai ka badang sa ka dai ka verification jong kane ka nodal officer lani ka department kampat verify ya kane ka scholarship te kan kinsa verify hi ya kane ka application jong ki borok kita ki student ki ba apply ya kane scholarship te kaban kong kadai ban verify da ki college lane da ki school mo prolong la da ki school jong phi ki dapat verify ya kane ka application jong fees no bhasa pha verify no mo prolong te ya mentang ini discuss phang ka CM scholarship te oi bun na phi ki ba comment sa ki video ki ba ngal da pen mi ba phi kili se phang kane ba scholarship lano ba phin yo ya kane ka ba scholarship jong ka CM scholarship te ya kata ngampat tip ka bai dei bat kata ka release date jong kane ka ba scholarship jong ka CM scholarship henrei ngan ai update phi kat tukat ni ki update ka bai dei bat kane ka CM scholarship ma pulong don student iba nga apply ya kane ka CM scholarship ko ila yo ya kane ka message kumne page ya kane ki message te hadin bang ini student ila pha ya kane ka message nga tenga check ya ka application jong ini students te kalong kumni ba kane ka application jong ini student kala long successful te ka basa kadai ba ka sarkar hi kan sa release ya kane ka ba scholarship ja ki students ki ba apply ya kane ka scholarship te
Tanggung tak perlu saya like bat saya share kini video bat klik ban subscribe kini channel kenang ba pinyo susu ya ki update ha ka bai dai bat ki scholarship kublai sibon.